रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ। Ko ki long kmie ki long kpa ki khun samla kynmaw bha ïa kane. Kane ka dei ka jingjied kaba kynja Blei. Jingjied kaba kynja Blei. Ïa une u riew rangbah. Kam dei eh na ka bor jong ka party NPP. Hynrei dei ka bor ka jong U Blei kaba pasiaw. Hynrei dei ka bor ka jong U Blei kaba pasiaw. 5 minutes later. Ba phi shlur bad ruh phi la rai rangbah ban jied ïa une u rangbah. Ba phi shlur bad ruh phi la rai rangbah ban jied ïa une u rangbah. Phuit, ka man thok suda. Da kynmaw bha. Phim sngewthuh. Phi kwah ban ïalam bakla. Ha ka bieit ha ka shlur. Ba un long u simpah u simsong ha katei ka lympung bah jong ka ri India. Ngan ïathuh ïa phi. Ngi na ka party ngi dei kiba don bok shibun eh hadien ba i Bah Rock i la kohnguh. Namar ba ka experience kaba i don ha ka administration. Ngi ong ka administrative experience. Don ki briew kiba bang bha kane ka thylliej ha surok. Ngi ki MLA, ngi ki nongïaleh election, ngi pynbeit 30 jait ïa kiba plie ki nongthep vote. Te ki nongthep vote ruh ki ngop. Kaba eh kata. Ngi pynbeit man ka 7 snem, ki ngop ruh man ka 7 snem. Depression. मैं डिप्रेशन में रहता हूँ हमेशा, अभी मैं डिप्रेशन में हूँ, माँ कसम। मैं डिप्रेशन में रहता हूँ हमेशा, सिर में दर्द रहता है। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। Ba phi shlur bad ruh phi la rai rangbah ban jied ïa une u rangbah. Phuit, ka man thok suda. Da kynmaw bha. Phim sngewthuh. Phi kwah ban ïalam bakla. Ha ka bieit ha ka shlur. Ha une u rangbah ba un shim ïa kane ka tiket. Kumta mynta ka sngi ngi wan ban pynlut por bad phi. Ka Eastern West District. Ka jingsdang jong ngi ban canvass. Ngi ki MLA, ngi ki nongïaleh election, ngi pynbeit 30 jait ïa kiba plie ki nongthep vote. Te ki nongthep vote ruh ki ngop. Kaba eh kata. Ngi pynbeit man ka 7 snem, ki ngop ruh man ka 7 snem. Phuit, ka man thok suda. Da kynmaw bha. Phim sngewthuh. Phi kwah ban ïalam bakla. Ha ka bieit ha ka shlur. Te nga kwah ban ong ïa phi, ko ki kmie ki kpa, ko ki khun samla ba ïeit. To ngin ai ka jingkyrshan kaba pura. Ngam ong ba ngi dei ka party kaba biang lut. Ym don uwei ruh u briew uba biang lut. Baroh ngi dei kiba duna suda. तो रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ। Uba la ih, uba la biang, na dong sha dong. Phuit, ka man thok suda. Da kynmaw bha. Phim sngewthuh. Phi kwah ban ïalam bakla. Ha ka bieit ha ka shlur.